Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka kong santa ding do ka ba akum ka kami ha ka film haban toni. Kalaya thu ba kayo aban akum ka breu ka ba em standan. Namar ka syukwa ban le sngau bha haba ka spa kadang don kerhai. Henry onda kala kerdo kaha ban let krong na ying ki breu ru. Kane ka jing pen pau ka kong santa ya ka benda bakala ag ha kane ka film kadai ru ha ka jing keren kerpang bat unong san hima ban pentep syaki pat ba baya kane ka film haban toni on pen ibiang nadu ka santrek unailar arajar apawar ha biju cinema shillong ha ka por khatwe shiteng menstem ar shiteng no phais ngi bat san shiteng janmien Kutang janga kade santa dinglo ha kane ka film haban toni karo janga kade karo ba kami te ngasiwan puntep ifi bai kani ka film imut ban pen ibiang hapo bijus nama kade bak atar bakal adap sans nemu ni film ya kani ka film pen ina do santare kata kalau hapo bijus nama ho ha ka por khat wei siteng arsteng ma san siteng te mentang wan pen ibiang kani ka film kolong ba bon na ki parlok bon na ki fan bon na ki yuki obang impat yo kani ka film and plus niya celebrate atar jing dap sans nemu kani ka film Karul jangan kani ka film kolong ba ngadi kata ka brio ko ba laim ko lifestyle ko balong high class lifestyle ko ba siya na bagi laim standard laim ite ngayo ukun ba ngadon kun armut ki twins te wei long ba anna te ka ko posti jangan kolong ta ba ngale ran man pen iya ka prothai ba ngadon ukun ba anna te ngale ban buri ben ki brio hak to film fi ko man siya na parbaki ti pat jangan te yang ate la so soi kila amut kuno kan thai khasi ding khamya banu ibale itri kam op kum ki kam no cara di tangga jislam in kato ka ban long pen iya kato ka iyo jong kato ka film ta ban batai ka jing snang hang ni ka ba ka jing di ska ka jing di ka kalong ba kalong kum ni kan kum ba supai ha ka pathai mata bon ni ma bang ya dan ki kan thai ro menta gele ikini ki kam rei ha ka jing long jong ha ta kum ba ka pe ka ni ka film ta kalong kum ni kan ngala im ka style ngala im ka jing im jong la snow long high class adu kata ba tip syu ya ka jing don jing em pelut kat badan bam kat badan tip syu ban safe tip syu ban nei syu ya be ya lanti la jong enjoy ka life la jong halas bre poi ha ka jing ko de poi ha ka jing ja tenga syu pa ban hang ni ba kito bro khat ngidi ban kham kiar hita namar kamlong ha ka jing im dala ten kala ka phang ban kham kiar gitu ti hakani ka ba benta bang pen ni bu ki kenja ba long lucky draw kamut kata ka lucky draw ka long kum ni ke ki pat ba ki balik pe ikani ka film kin thir ki tiket haman kita ki tiket kala de ka lucky draw jong ki kamut kari kum ka kenja lucky draw jong ki kamut kata ka lucky draw kamut ra bang ba ki haban thir special so ta ka we ka tiket kade be ka tu ka tiket ba ki la thir ma ki na menta ka film ti haman kita ki show kamut ka live show kata ka show ka ba kharwe siteng ka ba al siteng ba ka ba san siteng haman kita ki show kamut ha ka we ka show ka dan light tali ka price ka first prize kan long ka cash prize ka t-shirt bat ka prize ti ha ka second kan de ka prize ha ka third kan de ka prize ka we ngan dong finga sungu shuru kam hiru ba da ne la yara pinga ban ai hani ka film ma ka dang de ka long first break tonga ban a khani ka film an ka ru ka bangayo ka bolong ka khamlong pher ta kamlong ke be kidol long simple mom ha kan ka film ba la pani ga jing snew jonga khandia ka des dibli ku yo ita khandia ka jing ak jonga hang ni ya kan ka film ngila pen biang tengah karpat baro khat kitu ki bre ku bala pat pe ya kan ka film snow ha ya le ban ya sakhi da ki jong ki khmat ya kan ka film bo bijus na ma ho kata ka ban long ha ka santre ubnai august ka show kan long na du khatwe steng a steng basan steng